Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ha ka 9 tarik u Nailar 2024, ki pulit ki la ïoh pdiang ïa kawei ka jingujor ejahar na u Bah Deibormi Mukhim bad na u Bah Robert Shadap, ha kaba ki la pyntip ba ha ka 8 tarik u Nailar 2024, katba ka kali jong ki kaba don ïa ka number NL 01 K 6051, ka 12 shaka, kaba kit ïa ki narot TMT, ba la pynïeng ha surok Mawryngkneng Bypass. Saw ngut ki briew ki bym lah satia ban ithuh kiba rah da ka tari ki la rung jubor hapoh ka trok ha ka por kumba 8:50 baje mynmiet bad ki la tan jubor ïa ki arngut ki nongñiah jong ka trok hapoh kawei ka kali Alto 800 ka bym don number satia. U kyrwoh ba la phah da u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District u Bah Sylvester Nongtnger u la ïathuh ba kine ki arngut bad ïa uwei pat u nongñiah jong ka trok kaba don ïa u number ML 05 T 3858 la bat baroh shi miet bad la pyllait ïa ki tad haduh ka step jong ka 9 tarik u Nailar 2024 ha Pynursla. Tang shu ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit, hynrei ha ka jingtohkit la lap ba u Bah Deibormi Mukhim bad u Bah Robert Shadap ki la dep ban ïa pynbeit lypa ban pynhap ïa ki mar ha ka shnong Pawmura, bad hadien kata ki la thep ïa ki tiar ha kawei pat ka trok kaba don ïa u number ML 05 T 3858. Shuh shuh u SP u la ïathuh ba ïa ki mar ba la tuh la ïoh kurup na ka shnong Laitkyrhong bad na ka shnong Jongsha, bad baroh ki narot TMT ba la ïoh kurup ki long kumba 18.5 ton, kiba shongdor kumba 9.5 lane 10 lak tyngka. Shuh shuh ka trok 12 shaka kaba don ïa u number NL 01 K 6051, ïa kaba la pyntip ba ka la jah rngai, la lap na ka shnong Mukhla, West Jaintia Hills District, bad ïa ka trok kaba don ïa u number ML 05 T 3858, kaba la pyndonkam na ka bynta ban leh ïa ki kam runar, la ïoh kurup na Hynñiewmer Baniun, Upper Shillong. Ha kaba ïadei bad kane la register case kam bymman hapoh ka Mawryngkneng Police Station, hapoh ka section 394 1372 BNS, bad ki pulit ruh ki la kem ïa ki saw ngut ki briew, kata ïa u Deibormi Mukhim uba la 40 snem ka rta, u Robert Shadap uba la 25 snem ka rta, u Biangbor Mylliem uba la 38 snem ka rta, bad ïa u Shopstar Weljana uba la 35 snem ka rta. Ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat ban pynthikna ïa ka jingshisha baroh.